Khublei ïa phi iwei pa iwei, shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Bad ha kane ka sngi kaba 19 jong ka jingpynkhreh ïa ka sngi Pentekost, ngi kren biang shaphang u Mynsiem Bakhuid, bad ha kane ka sngi u Mynsiem Bakhuid u long uba don ïa kajuh ka jinglong bad u Kpa bad u Khun. Na ka Catechism of the Catholic Church, ïa kaba ha kine ki sngi jingpynkhreh ngi shim ïa ki jingbatai shaphang u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ki bynta bapher bapher jong ka jingim Khristan jong ngi, ha ka jingïadei jong ka jingngeit ka jong ngi ïa u Trinity Bakhuid lane u Blei Laiwei, lyngba jong kane ka Catechism of the Catholic Church. Bad mynta ka sngi na ka nombar 689 bad 685. Nyngkong na ka 685 ka ong kumne: Ban ngeit ha u Mynsiem Bakhuid ka mut ban phla ba u Mynsiem Bakhuid u long uwei na ki lai person jong ka Trinity Bakhuid, uba don kajuh ka jinglong bad u Kpa bad u Khun. Bad u Kpa bad u Khun la mane bad la ai burom. Kine ïa kaba la phla ha ka jingphla jingngeit jong ka Nicaea. Bad ha ka 689, paragraph 689 ka ong kumne: Ïa uta uba u Kpa u la phah ha ki dohnud ki jong ngi, u Mynsiem jong u Khun jong u u long shisha U Blei. Ïa kane ngi lah ban peit na ka shithi jong u Paulus sha ki Galatia, ka lynnong kaba 4, dkhot 6. Shithi sha Galatia, lynnong kaba 4, dkhot 6. Ong kumne: Ka sabut ba phi long shisha ki khun ka paw da kaba U Blei u la phah ïa u Mynsiem jong u Khun jong u. U Mynsiem jong u Khun jong u. Te u Paulus hangne u kren shaphang uta u Mynsiem jong u Khun jong u Kpa. Te une u Mynsiem uba don kajuh ka jinglong bad u Kpa bad u Khun, u Mynsiem Bakhuid, u long u bym lah ban ïakhlad bad ki. U don kajuh ka jinglong bad u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid bad um lah ban ïakhlad na ki. Ha baroh ar, ha ka jingim, haei, ha ka rukom kim lah ban ïakhlad. Ha ka jinglong jong U Blei kum u Trinity, ka jinglong ba hapoh jong U Blei u Laiwei, u Trinity, um lah ban ïakhlad. Bad ha ka jingai jong ka jingïeit na ka bynta ka pyrthei ruh um lah ban ïakhlad. U long u juh, u Laiwei ka mut baroh kine ki lai person u ïeit, bad u buh ïa kane ka jingïeit na ka bynta ka pyrthei. U ai ïa kane ka jingïeit na ka bynta ka pyrthei. Ha ka jingmane ïa U Blei Laiwei, lane ïa u Trinity, uba ai jingim, bad uba don kajuh ka jinglong, bad u bym don jingïakhlad, ka jingngeit jong ka balang ruh ka phla ïa ka jinglong person ha la ka jong ka jong. Jinglong person. Mut kine ki don la ka jong ka jong ka jinglong. U Kpa u don la ka jong ka jinglong, u Khun la ka jong ka jinglong, bad u Mynsiem Bakhuid la ka jong ka jinglong. Hynrei kine ki lai, kine ki lai ki don kata ka jinglong, ïa phareng ki ong consubstantial. Mut kine ki jinglong kiba ïadon kajuh ka jinglong. Kajuh ka jinglong, ka jinglong Blei. Ka mut, u Kpa u long Blei, u Khun u long Blei, u Mynsiem Bakhuid u long Blei. Kim long lai ki blei. Hynrei dei tang uwei U Blei. Na kata ka daw ngi pyndonkam ïa kane ka ktien Trinity. Kumno kata ka lah ban long? Kata ka dei jingmaïa kaba ngi ki briew ngim lah ban batai. Haba u Kpa u phah ïa ka ktien jong u, u phah barabor ïa ka jingpyrsad mynsiem jong u. Ba U Blei u phah ïa ka ktien sha ka pyrthei, u phah ryngkat barabor bad ka jingpyrsad mynsiem jong u. Ka mut u phah ïa ka ktien, ngi sngewthuh mynta ka ktien mynta ka la wan long doh, ka long U Jisu. Ruh phah ruh bor bad kane ka jingpyrsad kaba u Mynsiem Bakhuid. Ha ka mission kaba ïaryngkat ka jong ki, u Khun bad u Mynsiem Bakhuid ki long la ka jong, hynrei ym lah ban pynïakhlad ïa ki. Ki long la ka jong. Ki long distinct, ha phareng ki long distinct, ki long la ka jong ka jong, tang ba ym lah ban pynïakhlad ïa ki. Ban thikna, u dei u Khrist ïa uba la ïohi, uba long u dur jong U Blei bym lah ban ïohi. Hynrei dei u Mynsiem u la pynpaw ïa u. U Khrist u dei ka dur bym ïohi ka jong U Blei. U dei ka dur, ong ka dur, namar ba u la shim ïa ka jinglong briew. Na kata ka daw sa don ka dur. Bad mano ba pynithuh, u Jisu u dei U Blei, u dei u Khun jong U Blei, u dei u Mynsiem Bakhuid u la pynpaw. Te kine ki jingshisha jong ka jingngeit ka jong ngi. Kine ki jingshisha, to ngin ïa kane kaba ngi phla barabor ha ngi ong ka Apostles' Creed, ka jingphla jingngeit jong ki apostol. Kine ki dei jingngeit jong ngi, ngi ngeit ha u Mynsiem Bakhuid. Ba long kajuh ka jinglong, bad U Blei U Kpa, bad U Blei U Khun, bad u long tang uwei U Blei. Ki long ki person, ka jinglong kum U Khun, bad kum U Kpa, bad kum u Mynsiem Bakhuid, ki long la ka jong ka jong. Hynrei ka jinglong kaba tynrai duh u jong ki, ki long consubstantial. Ki long consubstantial. Te kine ki dei jingngeit, bad ngi phla ïa kane ka jingngeit, bad lyngba jong kane ka jingphla ïa jingngeit, ngin phla ruh sha ka pyrthei ïa kane kaba ngi ngeit. Bad ha kane ka sngi, to ngin kyrpad biang shisien ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ban wan hapoh ka dohnud ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong ngi ba ngin long, ba tip ïohi ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid, ha ka jingmut jong ngi, ba ngin tip thuh ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid, ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin long tang jong U Blei. Bakhuid, ba pynkyntang ïa kat kaba ngi pyrkhat, ngi kren bad ngi leh. Nang ba kiei kiei baroh khoit kin long na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Kyrteng U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen.